Habalabon kibayo ya kijingpang COVID-19 hakanu kanu kasinong don kamban kangno ya kata kasinong bantem ya kijing porstet ukunyang jingpang. Hadin baka jingpang COVID-19 kala Saphriang hakasinong Nongkseh kabaha baka Melim constituency kibor Pynhap district jongke East Khasi Hills aka katlai tarik ujemang kila Pynhap no ya kasinong Nongkseh hapo kajing penjari containment zone kanang bantek lakam ya kajing Saphriang uni ukunyang jingpang. Kani kajing sya Pynhap kasinong Nongkseh kum ka containment zone kadai lor kanong rem bagladan live sangut balayo kajing pang COVID-19 sis pangut kibadai ki high risk contact bat langut bala khlak no kibayo yunuk nyang jingpang. Kajing penjari containment zone kala trekam nadu kanyo beje janmiet jongka khatlai terek hado ka arplai terek ujemang ar hajar arpuwei. Kani kasinong kala kenja ajar hakaba syamladan ki brio geban mi surok bat kidukan ru kila khang kerdep lut. Ban penti kena bagani kajing perking kantri kampura kinong elam shnong kisamla ki VDP rengkat kajing trailang bat kibor Pynhap district kilepet ngor bat perking bhai kajing rung jingmi jengki beriau ha kani kashnong urang ba adong Nongkseh uba Daniel thangkiu ulong ba kajing rai ke sarkar ba kador bar shnong ban Pynhap ke Nongkseh kum ka containment zone kalong ke babiang bha namar bakan ompoi hadu uput bakin dan bongut kinong shnong ki ban yap. Uli tu baka office jong block development officer ulawan ban penpoi ki marbam mardi bat wat nakaliang kinong shnong kileno senyang hi ki marbam ban pendap penbiang ki long yeng ki bakerdo bat lapan benaru apo kasnong bakino kino ki bamat jeng kin pentip sekirang badong kadang bani ban penpoi ya ki marbam mardi haduk menta kanong se ngidon kumba live santali ki active cases bat ki high risk contact kumba sispai ki bala khlat no kiladon kumba laingut haduk menen kesni ningkong ngakwa ban penpau ke jing songo ye ginong song barakhat jang ka right chaukur Nongkseh ngidon ka population jang ka Nongkseh kumba 1000 tam kumba khat khalai spa tli kilong yeng ngidon kumba spotli ki block ni te ngatrai ke jing wan page jong pi sini ru pilai hi kat no ki pai ba ki long ki ba kersan ya ke containment ke bala ai da ka sarkar ya ka Shillong Nongkseh kadai namar ka jing bon pelat jong ki case ni ngiladu laingut ki nongsong senong nakadau jong niu kenyang jengpang kumbang la batai menne sispangut ki don mentah po home isolation ki badai ki high risk contact but ki active cases kumba kilong ki stand mentah kumba live santali ki case ti ngasngo ba ka jingrai jong ka sarkar bat jong ka rengkat bat ka dorbar senong jong ka Nongkseh kalong ke ka lenti ka beningkong ban pej ba ka senong jong ni kanum hap ba kanum poi hadu tau put bangin don bon gijing yap lene ginunu gijing stom lengba jong niu kenyang tengas ngo ba ka senong ka kersan bat ka ai ka jing kersan ya ka sarkar halor ngani garai namta ka containment zone ya ka Shillong Nongkseh hi bro koi apli bat ka bam ka di namta kini ki bosong hagiyeng song set slong gini badi ki high risk contact hatu ka Shillong ka ai am kono ka jingyarap inai gini ki marbam mardi hai ningkong apar bangi syem ni garai nengkat bat video jong ka Melim blok ngila kli ki basya bat ki bom sya akni ka containment te ila pensngau yang ni ba ki ba belas ngiru umsya ban mi ni yeng ki batrai gentar umsya ban mi ni yeng kino ki brio nasional kimla ban mi nasional sabar te halor kata ngi bon ha ki brio hang ni ki badan kejing kerdo ki bamla ban pendap ki jing kam hayeng asam tekum ya kita nakaliang ka blok ru lengbai video menen ilawan ai ke jing ki marba mardi bat ka ba kham stunat ya ka Shillong Nongkseh kalong ba kinong song baro ki khna samla Shillong ka BDP Shillong ki member nilai contribute hi ya ki marbam ban pendap penbiang ya ki dugi brio ki long yeng ki ba don sisa ka jing don kam ngila ai ki WhatsApp jong ki group Shillong jong seng samla Shillong jong ki BDP ba jong kirang badong baro ba kino ki brio ki badan gajing jenjari kin pentip lomba kirang badong bat ki COVID committee members ngin menpoi ya kamarbam cakibat ngatrai ke jing ai sobaha jong ginong song senong bat ki khna samla jong ka Shillong akan expose nginum dan ngono gajing ya ginung gilong yeng ki bacem ban dunai ki marbam mardi na ki dawai desen ngilala ban penbiang lut iki di nga dawan nga sani nga itanat nga i kajing sit rehem jong kini gidok bor Pynhap senang bro nadu ki volunteer nadu ki COVID management team itanat bakidon kata kajing kit kli kajing ba kli ban bangin lan pen khoi yang ni kenyang ka bakadan hang ni senang mentahi dan kaliang jong ki brio ho nadu ba penjari nadu menen met nadu san baje ki aburam ya kata bon hi pin i mentah ya mentah hi undan ra bami sabar ki sham khop hayeng te itanat kani kalong kalalong kajing job ingi ndiat te ban job sisa ngidon kam
ba kakini ki kendiat sngi kat bagadang don kani ka jingjari jong ka containment zone ki brio kin buram ya kata bat kin bat ya ki protokol jong ka sarkar ka bala ba ya ide halor kani ka jingpang